Aingo U Blei Ulapanio hangi yakni step banginyo yamanya syakri lang ya u leng ba ka Good News TV ngai khu Blei ru ya phi baro kiba pet yakni ka program ha kyrteng ke jong trai bonong panim jongi u Jesus Christ ka phang ka mga kwa bangin ya pet lang hagni step kalong shaphang ke Jingkieng Atiar u Khristan Yagba kanong rim ga jongka ngala shem nakashiti shaki nong Ephesos kala nong ga ban riu ga khat ka bakhat lai ka baong naba kumta to penshim haradi yagata ka Jingkieng Atiar U Blei baro ba phenla ban yeng yale hakita kisngi kibasneo bad habala dep yaki e baro ban yeng scam Yakni ka shithi la tho do apostol Paul hagba ula tho yaka na yeng bandi kabadon haga himarum dai na mar ba udon haka yeng bandi usakhot yalade ba ulong unong sa bandi u Chris lanong lai kadakhat kabadengkong But kom juru ukhat yalde kom unong ketin sim haki kenjri kala nong gaban riu kadakhat kaba arpho But ka phang pedeng jongani ga shithi kalong bau Paul ukwa bantei yakamet ka jong Chris dabaken tu yaki parab ngej bakin ya hakata ka jingkot ka bakin jabaneng sya ka jingdap renyeng ka gospel u Jesus Christ dai halor kata ka jingtmu ba apostol Paul usaken tu yaki Khristan ha Ephesos bakin shim halade yaki Jingkieng Atiar U Blei Bat kadau kabla penlong ya apostol Paul ban kentu kumtei kadai namar ka Ephesos kadon hapdeng ka lentiba ba ka himarum kan lej syaki phang ka rimi ngi bat haba kadai ka pedeng ba ka himarum ki haj lenti Yaban lech ki phang jong karimi ngi Shibon ba ki briu ki badai na ki weipat ki jajinget ki rung berkimi lengba kanong Ephesos Sa ka weipat kadau kalong bahai Ephesos kadon ka temple jong ka Diana balak hadru Artemis daki Greek. Badia kani ka temple la nyokor hado kata-kata daki gentle baki Greek. Dai hakata ka jinglong kaba ki nong Ephesus ki yakendo. Ka jing telep jong ki brio ki banabar. Ki badai na ki weipat ki jinget. Ka jingelong lok rengkat bat ki. Bat ka jingdon jong kata ka Blei thau ka Blei dena ka ba ki weipat ki jajinget ki nyokor u apostol Paul u shepting yo ba ki ni ki Khristan haba kila don ka jingedei ka ba jan rengkat bat ki kin ngop no hakir kom jinget jong ki weipat ki jajniam nikilha ban kelalong kinong mani Blei thau kumtau Paul ukentu yaki Khristan bakin shem yaki Jingkieng Atiar ki jong Blei bakini ki Jingkieng Atiar ki bo apostol Paul Ukren ki don hadu nriu teli yakaba u Paul
ula ringdur nakariam jong kisipai kiba ap paharai u manla kasngi hagayeng bandi harom. Kita kin riu tili ki atiar kilong kabaning kong day upan po. Uni uthau ya ka jing shisha. Badhaba ki khon Khristan ki don ya ka ni ka jing shisha. Kani kan penla ya ki khon Khristan. Bakin ya le persya ya ki bor jong ka jing lam ler. Day namar kata kadau poluang bagi khon Khristan kini bante ya ka ni ka jing shisha ha ka jing em ka jong ki. Kabaar kalong ka jing da syadem. Kani ka jing da syadem ka thau ya ka hok kabahaba ukhon Khristan udon ya kini ka jing da syadem kabalong ka hok kala ban ai bor ya u ba un job ya ki bor jong kapop nang ta kabalai ki juti ki bau pol uthau hang ni kadai ka gospel jong ka jingsuk. Kani ka gospel jong ka jingsuk kalong ka atiar kabala ban wanra ya ka jingsuk hapdeng jong briu baru Blei. Nangta kabasaw kasti kani kadai ka jingda bat ka jingmut ha kani ka bynta kadai ka jinget. Baraba u Khristan udon ya kani ka jinget kala baniada ya ukhon Khristan na kiknam kiba meding jong baman. Nangta ka basan ka jingda khali kani ka thau ya ka jingpen em. Barba u Khristan u phong ya kani ka jingda khali kabalong ka jingpen em ka jong Jesus Christ. U syaitan unomla ban kni ken thet ya ka jing em ka jinglong Khristan ka jong e. Barba khadu ka wanlam umansi. Kani ka bakhadu kadai ka tiar kabangila banile persya ya kinong syun. Bat kani kadai berkathau ya Ka Ktien ka jong Blei. Ka Ktien ka jong Blei kalong ka badon bor. Barba ukhon Khristan udon ya Ka Ktien ka jong Blei ha ka jing em ka jong o. Ula banyale daga basuk ya kinu ki bor jong ani ka perthai. Kibarai ba e jabangi phai shaka jinglong jingman jong kini gisngi. Ngiyo i ba ki jingale jong ki briu ki badai na ki weipat ki jajinget. Ban pentelot ban penswai ya ka jinglong ba ka jing em Khristan ka jongi. Ka jur hadu kata-kata. Bat ki Blei ki balong ki Blei thau ki babon jaj ngiyo i baki jelai hagini sngi baki por ki bamenta. Hoj ki Blei thau hagini sngi kim day ki Blei kabadon ha Ephesos kabla khat ka Blei diana. Henry ngiyo i hagini sngi ka Blei thau jong ki khon Khristan kadai ka jing pa lani ka jing bai. Nangta ka Blei thau bagi khon Khristan ki kendo hagini por kilong ka jing kraw ni ka jingle kraw ni ka jingle bar ka jing kren sarong. Nangta ka jing bom songu bat ka hangame. Kini kilan shop ya ka jing em jong ki khon Khristan hagni ki sngi bat ki por ki bamenta. Namar kata kani ka jing kentu jong apostol Paul ya ki khon Khristan hanong Ephesos kalong ru ka jing kentu yangi
kiba hakini kisngi berkipor kiba menta. Bangin shem haladi ya ke Jingkieng Atiar U Blei. Bangin yeng banyale ya kita ki jing kiba wan ban penwet ya ke jing ke jongi kaba man lakasngi. Ngin pom ya kita ki sum ki jong bomman daka wanlam kibalong Ka Ktien Ka Blei. U Blei kyrkhu yangi iwai pi wai paro. U Blei na kamenta ka buram ka jong. Amen. Ngin pendem U Blei hak jingduwai. Try U Blei berupa jongi babneng kum ki Khristan iwan khot kyrpang hakmat ka jong me hagni por bakalimat ka menta. Nabangni por kabangingi kalong ka por kaba hadu kata ya bangi kum ki Khristan ngi jiyo kendo na kawai gasngi siya kawai pan hoy ka jingwan jong ki wai pat ki jingeng ya banele ban pentelot bat penswai ya ka jing ka jong ki Khristan ka jinglen shop jong ki Blei thau kani ka perthai ki bolong ka spa ka buram perthai bat ka jing meng ki jor hadu kata hagini ki sngi berkipor ka menta nomor kata angi kyrpan ya ka buram ka jong me kin ko konra mahapadeng kita ki jing ki bangi kum ki Khristan ngi yarap yangi bangin bat triang yakini ki Atiar ki mela ai hangi leng bawa solpo bangin la bania dayal di naga jing hapno naga jinget ki jongi bangin la ru ko konra ya banele persya ya kita ki jing penwet ber ki jing ki barwan ban ka ya keltia ki jongi kum ki Khristan bangin yang skemro ha ka jingele ki jongi rengkat berkibor jong ka perthai sngon marta ko konra de jing khot pot chakri ma bat klat i rengkang kiba meshem ma jing ka jongi ha kyrteng ka jometran pin Jesus Christ ngi duai mentas rik bom jokodro amen.